Ha kawei ka sngi, kawei ka briew kaba seng khun, namar ba shit eh ka sngi ka la sngew kwah bam sohjew. Kumta ka la leit sha khlaw ban wad soh myndong ne soh kymphor, kat kaba ka ïoh. Ynda ka la ïaid, ka la ïaid sharum shaneng, ka la lap uwei u dieng sohphe uba soh rynjaiñ. Hangta ka la jaw dud bad i kwah, haduh bym don pyrthei shuh. Haba ka la poi lei ha trai dieng, ka la lap uwei ne ar uba dang shu lah hap, ka la tam bad ka la dait bad mam shi mam. Hangta lei lei la kumba dait bniat ka jingjaw dud sohphe ka bym nang ong shuh. A, ban da don ba pynkhynñiuh te, un da pan ei ei ruh ngan ai. Ka la kren uwei u briew. U khlaw uba dang bam sohphe halor dieng, mep shi mep, haba u la ïohsngew ïa kine ki kyntien u la ong, lada pha kular ban ai ïa nga ïa kaba nga pan te ngan pynkhynñiuh. Haba ka la ïohsngew sur kumne ka la miet la ki khmat shata shaba ka ïohsngew ba wan ka sur, ka la ïohi pynban da u khlaw utei mep shi mep. Kumta, ha ka jingtieng bad ha ka jingkhynñiuh ka la kren khroh bad ka la ong. Ko Nyeila, to sngewbha phi se ban pynhap ïa nga ïa ki katto katne kito ki soh. Em pha, la ong u khlaw. U bynriew u la shet la pon ïa nga ba u kwah ban pyndkhut sa wat ïa u thylliej ruh haba dang don kato ka dieng ïing. Nga la bynnud ïa u bad nga la kular ba shisien ka sngi ngan pynhiar kput ïa u. Hynrei ko Nyeila, ka la ong kata ka kynthei, ma phi u rang khatar bor u khatar buit, uba dei ban ïarap bad bat isynei ïa ka kynthei ka khynnah. Ka rangli ka juki ka sem shiliang ka kup shiliang. Hato phim isynei ïa nga kaba pli, ka bym shym ïadon ei ei bad phi kaba sniew? Haba phi leh beiñ ïa ki barit baria kumne, ki kynthei ki khynnah, te kam long pop mo ha khmat u briew U Blei? Uta u khlaw u la sngap shiphang bad u la sngew ba kita ki kyntien jong kata ka briew ki long kiba dei. Kumta u la khynñiuh ir bad ir. Hadien kata u khlaw u la hiar noh bad u la ong, hangne pha kular ban ai ei ei katba u pan uba pynkhynñiuh soh ïa pha. Mynta to bat la ka ju ban hok. Te lada pha kha da u khun shynrang, uta un long u jong pha. Hynrei lada pha kha da ka khun kynthei, te kan long ka jong nga. Kata ka briew ha ka jingsheptieng bad ka la ong, to to nyi, kumba ong ma phi. Bad ki la leit noh la ka lad ka lad. Ka la poi ka sngi ka ïa, kata ka briew ka la suh kha. U khlaw ruh uba la nang ïaid swait u la wan ap na khrum ïing. Haba la kha baroh ki la ïa ong, o i kynthei, u khlaw pat uba dang ap siar nangta na khrum u la rkhie kyndeh shadem kduk shi kduk. Shibit pat don kiba ong, o em phi, u dei u shynrang. U khlaw pat u ïam bad u la phet noh sha la sem. Ha lynti ïaid jong u u la ïakynduh bad u myrsiang uba dang ïaid ap tuh siar tuh blang na rud nong. Shano um la phi wan, la kylli ma u. Balei phi i sngewsih haduh katne? U khlaw ruh u la ïathuh ïa la ka nusip la jong baroh. Hynrei u myrsiang u la ong, koit koit um la, wat khuslai. Lada phi pynïoh blang ïa nga kawei te ngan sa hikai ïa phi ban tip la ita i khun lung i long i shynrang ne i kynthei. U khlaw, mar kumta kumta hi u la wanrah kawei ka blang bad u la ai ha u myrsiang. Peit shane um la, u la ong. Lashai dang step haba kin jer, leit sngap siar ba ki jer ka kyrteng shynrang ne kynthei. U khlaw u la sngew ïahap jingmut bad ka buit u myrsiang bad u la wait samrkhie muiñ. Lashai ynda haba la sei u thlong u synrei, ka prah ka shang u klong u ksaw ban suit ban jer, u khlaw u la ap kmam ban ïohsngew ïa ka kyrteng. Haba ki la dep ka khreh ka khrum ki la pynlong sa ka suit ka shor bad ki la pynskhem kyrteng ïa ita i khun lung ka nam. Kumta uta u khlaw u la atnud khui ba ki briew ki la shukor ïa u bad u la phet noh namar u la sheptieng ïoh ki pynïap ïa u. Katba ka por ka sngi ka dang ïaid, ka nam ka la san ka la rangbah. Ki para khynnah samla ki la leit wer tong um ïa ka nam bad ki la kit la ki ktang ki ktang. Katba ki dang ïatong la wan u khlaw bad u la mut ban rah ïa ka nam. Hynrei kawei na kita kiba ïatong um lang bad ka, ka la ong, dong dong shi tyndong um ngap um wai. Bad u khlaw namar ba u sngew lehraiñ u la phet noh soit. Te ka nam bad la ki paralok ki la ïa wan phai suk sha la ïing. Kawei pat ka sngi kita ki lok ki la leit ïa wer tong um biang ïa ka nam, hynrei ka la ong, em phi, ngam leit, ïoh wan kem u khla. Em pha beit ki la ong ki lok, ngin ïa ong biang kum mynnin bad u khla un phet noh. Ka nam ka la kohnguh bad ki la leit la ka leit. Tang poi ha synñiar tong um, u khla u la wan ap syntiat lypa, u la mih bloit bad u la rah bak ïa ka nam. Kita ki lok ki la ïa pyrta dong dong shi tyndong um ngap um wai, bad ki la ïa kynshi kyneh ïa u khla, hynrei u phet la ka phet, bad u rah ïa ka nam sha la krem. Hangta u la pynshong ïa ka u psa u ptiah, u wanrah ka bam ka dih katba ka mon. Ka kup ka sem ka jaiñ ka nep bad baroh katba ka donkam, ka ruh ka suk ka saiñ, ka bha met bha phad bad ka sngaid bha. Wei ka sngi u khla u la ong ïa ka nam, khmih keiñ khun, mynta ka miet kum ka rukom jong ngi ngi ju pynlong ka dawai ka khawai. Te ma phi nang khreh ka ïing ka ja ka jhur, namar ngan wan ïalam ïa ki para baheh bahaiñ, ki lok ki jor jong nga. Da sar bha ka ïing ka sem, da buh beit bha ki tiar ki tar ki khiew ki siang. Kumta u mih bak bad u khang lyndet ïa ka. Ka nam dei tang shu la mih u khla ka lum ïa ka ïing ka sem, ka sar ka madan ka madiah, ka shet ïa ka ja ka jhur. Ynda la ih ka theh ïa ka ja ha u prah bad ka tap harud pei. Ar hangta la wan mih iwei i khnai, i leit hajan u prah bad i la bam ïa ki soh khaw ja kiba la jan hap sha madan. Ka nam ka la ong, phet pha nai tuh, lada pha wan pynjakhlia ïa ka bam ka sah ki briew, ngan tied shi dong sliew ding. Ita i khnai i la phet shajan la thliew bad i la ong, lada pha mai ïa nga kumta, ngan ym ïathuh ei ei ruh. Ka nam ka la sngew lyngngoh bad ka la ong, to bam, ïa i ba shi soh khaw ar soh khaw ngan lut aïu, hynrei ïathuh ho ïa kaba phi ong. Ka khnai ka bam bad ynda ka la kdang ka la ong, ka hynroh ka phah ïa nga ban ai byrta ïa pha, ban ïathuh ba u khla un da wan la shibet bad la ki lok, un khawai doh ïa pha. Hangta ka nam ka la sheptieng, ym don pyrthei shuh bad ka la kylli, te kumno ngan leh ban leit? Ka khnai ka la ong ïa ka nam ba kan ap katba ka dang leit kylli lad na ka hynroh. Ka hynroh pat ka la loit ïa ka sopti bad ka la ai ha ka khnai ba kan rah sha ka nam. Kumta ka khnai tang shipor ka la wan bad ka la ong ha ka nam, tap ïa ka dur khmat jong pha na kane ka snieh hynroh, bad to leit kiew kloi sha bneng na ka kia bad ka jri, bad to nang ong, san ka kong a, pat ka kong ri, san ka kong ri, pat ka kong a. Kumta kin san haduh bneng ba phan sa lait im. Ka nam ka la tap la ka khmat da kata ka snieh hynroh, ka la prong shabar na kata ka krem bad ka la leit sha ka jri bad ka kia. Ka la shong halor kawei ka tnat kia bad ka la kren ïa ki ktien ba la hikai ka khnai, to san ko kong a, to pat ko kong ri, to san ko kong ri, to pat ko kong a. Ka la ïai ong shi ïai ong haduh ba kata ka kia ka la ïakynduh bneng. Hangta ka la hiar bad ka la leit sha u lum phira uba ap ïa ka bneng ka khyndew. Hangta ka la pyrta, ko ma phira, phi ïai khot ïing basa mo ïa nga ka bapli? U lur phira u la phah jngoh da u mraw ba dei mano ita iba wan wad ïing basa ynda la miet kata. Uta u mraw u la leit bad u la wan phai bad u la ong, shish eh phi kynrad, u la ong, kaba shait weh kum ka hynroh. Hangta u lum phira u la ong, em em, ym don ïing basa shuh. Nam ka la leit noh bad ka la poi ha phalor ïing jong u lur miet bad ka la ong, ko nyi, phin sah ïing basa mo mynta shi miet? U lur miet u la kylli, mano ita iba wan katne por, ha khih mraw leit beit. Kata ka mraw ka la leit bad ka la wan phai noh. Shish eh phi kynrad, ka dei ka hynroh tyrdum. Bad u lur miet u la beh noh ïa ka. Ka nam ka la sngewsih bad ka la shu shang tyngkhong ïing briew kumne. Khatduh khatwai ka la wan poi ha khyrdop ïing jong ka sngi, ka la plie bad ka la rung haduh phyllaw. Ani ka la pyrkhat ha lade, kum kane ka jingitynnad ka jingphyrnai ngam pat ju ïohi mynno mynno ruh. Kata ka trai ïing lei lei kaba kumno shuh. Kumta ka la leit kham hajan bad ka la pyrta, ko mei ngi, sngewbha se ïa khot ïing basa mynta shi miet ar miet. Leit mraw dkhar ka la ong ka sngi, khmih dei mano ita. Kata ka mraw ka la leit bad ka la wan phai noh, ani Kynrad, tyrdum dei da ka hynroh. Ba phin da khot ïing basa kum ïa katei te, la lehraiñ ei sa ka ïing ka sem. Em em la ong ka sngi, ym don ïing basa shuh, leit wad shawei shawei pat. Ko mei ngi, kata te nga la ïap la ong sa ka nam. Nga kaba plie ka riew kynthei ym man don satia mano mano ruh, ki ban sngew lem, ki ban sngew synei ïa nga ka kup shiliang ka sem shiliang, kaba khlem ïing kaba khlem sem, to sngew synei ïa nga tang ma phi keiñ. Jait para kynthei, ka sngi ka la sngew lem ïa ka bad ka la ai ïa ka kawei ka jaka ha sem dieng ïap. Ka nam, ka la sar ka la pynkhuid ïa kata ka sem bad ka la pynlong kum iwei i ïing shong briew. Ka sngi pat, haba ka la ïohi ïa kane, ka la sngewbha shibun bad ka la ong ïa ka nam ba kan shong kan sah hangta katba ka sngewbit. Ka nam ruh ka la shong suk bad ka la ïatrei ïa kata ha ïing ka sngi.